U MLA ka North Shillong Constituency u Bah Adelbert Nongrum uba la wan pynlut por ban shim bynta ban sakhi da la ki jong ki khmat ban wan peit ïa ka film Khasi kaba ai kyrteng Ko Mei Jong Nga kaba dang pynmih shen mynta ka sngi Thohdieng ka 6 tarik ha Bijou Cinema Shillong. Haba kren ha kane ka sngi pyllait ïa kane ka film u Bah Adelbert u la kyntu ïa ki samla don sap ba wat la ki don ka sap kim dei ban pyndonkam tang ïa lade shimet, hynrei ai ban pyndonkam ïa ka sap bad pyndonkam ha ka imlang ka sahlang ban pynpaw nam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. U la kyntu kynpham ruh ïa ki samla don sap ki dei ban mih shakhmat ban pyndonkam hok ïa la ka bynta. U la bynrap ruh ba wat ju ap tang ïa ka kam sorkar kaba kyrduh hynrei dei ban ïeng ha la ki jong ki kjat khnang ba kan long ka lad ka mai ja. Nga shu ban pule release ïa kane ka film ba la pynmih da ka group jong Suchang Arts Entertainment. Nga shu ban ïathuh khyndiat ba kum u mihkhmat, kum u MLA. Hooid, lehse ki la wan pyrkhat ba ka status jong nga kum u MLA. Hynrei bun bun sien nga pyrkhat ïa ka status jong ka jaitbynriew, jong ka state, jong ïa ka don bynta. Dei halor kane ka nongrim nga ïakren bad i director bad i producer jong kane ka film, Bah Larry Suchang, ban pan jingmut ïa i ba ngan donkam ban peit shuwa ïa ka film baroh completely, naduh ba sdang haduh ba kut, khnang ban sngewthuh kumno mihkhmat, kumno nga dei ban wan hangne bad kumno nga dei ban ai ïa kata ka opinion ka jong nga. Te ha kane ka por nga pynpaw ka jingkmen, pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei, khamtam eh ba u la pyndonkam ïa ki khun samla ki jong ngi ha kum kane ka juk mynta. Kaba ngi sngewthuh ba kane ka juk mynta ka la eh palat, ngi don hapoh ka crisis of unemployment. Crisis of unemployment. Ban ïoh kam ïoh jam ka dei kaba eh bha. Bad ngin ym lah ban shu shaniah tang kam sorkar. Ngi sngewthuh shai kdar ba kam sorkar kam don shuh, ka kam private ruh ngin ym lah shuh ban depend ha kiwei. Hynrei ka la dei ka por ba ki khun samla ki jong ngi ki dei ban ïeng sha ki kjat. Kim dei ban shu hun tang ban long kita ki job seeker, ki nongwad kam. Hynrei ki dei ban long kita ki job provider. Ba dei halor kane ka nongrim te nga sngew ba kumno mihkhmat nga dei ban sngewthuh shai ba ka film ka batai kumno, ka kren kumno bad ka pynpaw kumno. Namar ngi tip ïa kawei ka jingshisha ka long ba ban shu shna film kam da dei eh kaba eh. Hooid, ha kita kiba ngam jylliew, kiba kwah ban pynwandur ïa kita ka film, ka ban send ka message, namar ka don ka film kaba bud na kaei kaei ka jingjia hapoh ka pyrthei. Ka don pat ka film kaba jia bad ka pyrthei ka bud na ka. Kine ki donkam ba ngin peit, ba ngin khmih, ba ngin sngewthuh kum ki viewers, kum ki briew, kum ki paidbah jong ka jylla. Bad ka dei ka por kaba nga sngew ba kan don hooid ka jingduna hangne hangtai. Ki don ki kritik kaba ki donkam ban ïakren, ban pynpaw, lehse lyngba kane ka group, ba ki paidbah kin pyni hei don jingduna khnang ba kin nang lah ban pynbit pynbiang, bad kin nang lah ban long sha kita ki paradoh ki parasnam kiba shisien ka sngi ngin ïohi ba kin bun bah ki paradoh parasnam kiba la wan shakhmat ha kaban shna ki film bapher bapher bad kin lah ruh ban thaw ïa ki film industries kumba long kiwei pat sha kiwei pat ki jylla. Te ha kane ka por nga ai khublei kyrpang ïa i director and producer, i Bah Larry Suchang, iba la trei shitom, iba la minot bad kumno ïa ban pyndonkam ïa ka sap U Blei u la ai. Lem ryngkat kine ki paralok kiba shim bynta kum i J Khongji, i Bah kum u Vikram Saikia, i Jester Nongwet kum u Donbor, ka kyrteng jong i kum Donbor, bad i Kong Karin Walang ba la khot hapoh ka film, ka kyrteng jong i Melissa, bad i Mel Dora, Mlem Umlong kum Kong Riti, bad Phaibok Pariong kum u Pran. Nga sngewkmen kane ka sngi ban ïoh ban sakhi bad kiba bun ruh la wan ïa ka ban sakhi. Nga sngew ba ka dei ka kamram jong nga kum nongmihkhmat ban pynlut ka por ban ai mynsiem na ka bynta ki khun samla ki jong ngi. Namar ngin ym lah ban shong ïa ki to ïeng jong ki kjat. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ba kan focus khamtam ban ai ka special focusing halor ki khun samla ha ki sap ki pong kaba ma ki ki don. Kane ka film kaba nga la peit, nga la ïahun jrut bad ki don ki bynta kiba nga jaw mat namar ka jia shisha hangne hapoh ka ri ka jong ngi. Ym dei ba ngi thad ïa la ka jong ka jaitbynriew, hynrei ka jia shisha bad kaba kongsan ka long ba donkam ban pynkyndit thiah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hooid, ngin ym kynnoh tang ïa ka kynthei, ka kynthei Khasi jong ngi ngi burom ïa ki namar ki dei ki longkmie kaba ym ïoh pat ki jingburom kumba long kiwei pat ki jylla sha kiwei pat ki ri. Te bad ïa u shynrang ruh ngin ym lah ban shu kheiñpoh namar ka don ar tylli ka role. Haba ngi peit ngin ym lah ban ong ba baroh ki kynthei Khasi ki shongkha ïa ki non Khasi ki bym dei ki para doh ki para snam. Bad ngam ong hi ruh ba baroh ki shynrang ki dei ki bym don ka jingkitkhlieh. Namar haba ngi peit ïa kine ki ar tylli na kaei ka jinglong ka jingman jong kane ka film. Khamtam ha kaba ïadei bad i Kong Riti ba la kum u kurim, kum ka kurim jong u J. Khongji. Ba dei ba ngi tip kum Bikram. Ka long sha kaba, ka long sha ka jingjia kaba shisha. Kam dei kata ka scientific fiction ba ki ong, kaba shu mutdur imagination. Hynrei ka dei ka jingshisha. Bad kane nga sngew ba ngi donkam ban send a clear message, ban ai ka khubor kaba shai sha ki paidbah jong ka jylla, ka jia ha ka ri ka jong ngi. Ngi kwah ban pynkynmaw ba hooid ki don ki kynthei kiba tlot, ki don ruh ki shynrang kiba tlot. Hynrei ki don pat ka bynta ha kane ka film ngi i ba ka don ar tylli ka jingmut ha ka. Ngi i ha kaba ïadei bad kane ka jingshah shim kurim lane ban shongkha bad kiwei pat ki jait. Hooid ha ki por ba leit ngin ym lah ban ong. Hooid, ha kaba ïadei bad ka shongkha shongman ka dei ka shyieng krung kaba U Blei u la buh bynta, ngin ym lah ban khang. Hynrei haba ngi peit ïa ka jaitbynriew jong ngi kumba ka long mynta ha baroh ki liang, ngi sngew pang met, ngi sngew sangsot. Bad ka dei ruh kaba ngi hap ban jaw ki ummat. Lada ngim don por shuh ban jaw ummat na ka bynta ka lawei jong ki longdien ki pateng, namar ngim don aiñ haduh mynta kum ka District Council kaba dei ban peit ban khmih ban ïada ïa la ka jong ka hok. Kumba ngi peit hapoh ka state government ruh ngi la bun kam tang ka business. Ngi hap ban kren pyrshah ïa kane. Ngim don aiñ haduh mynta ban ïada kyrpang. Hynrei nga sngew ba lyngba kane ka film nga kyntu, nga kyrpang, nga kyrpad ïa iwei pa iwei ki nongshong shnong ba kin pynlut ïa ka por ba kin peit ïa kane ka film. Namar ka dei ka reality, ka dei ka jingshisha. Kam dei kaba shu thaw. Hynrei tang ba ngam ong baroh ka jia kumta. Hynrei nga kwah ban ong ba ka jaitbynriew jong ngi mynta ngi la shah knieh ha ka khaïi pateng. Ka dei ka kamram jong nga ban kren ruh wat ha kane ka platform kaba nga don mynta. Kam dei tang hapoh ka rynsan jong ka politics, hynrei ha kum kane ka sngi kaba don kane ka jingpynlait ban release ïa kane ka film Kumei Jong Nga. Nga sngew ba kum u politician, kum u representative, kum u leader bad kum u legislator nga hap ban kren ban pynkynmaw ïa ka jingshisha. Namar ka jingshisha ngim lah ban pynpurieh. Te nga da kyrpad ba baroh kin da ïa peit khnang bad shisha kan pynlah shisha ïa ngi iwei pa iwei ba ngin sngewthuh ban pdiang ba kane ka film ka dei kaba shisha. Hooid, ka don ka jingpangnud haba ngi peit ïa kane ka film. Ka jingjia ka wan jia ha kylleng ka ri, khamtam sha ki nongkyndong. To kyndit thiah noh. Kumba nga la ong ïa la ki jong ki khun ki kti ba kin peit kin phikir la ka jong ka shyieng krung, ba kin ym bakla na kaban ïa shongkha palat na ki para jait ki para khong. Bad nga kwah ban send a message sha ki para kur ki para kha ha kita ki dorbar kur, namar khamtam ngim don ka aiñ ban ïada hapoh District Council bad hapoh State Government. Ka dei ka dorbar kur kaba ban ïeng rangbah mynta, ka ban warn, ban ai ka warning, ka strict warning ïa ki khun samla ba kim dei ban bakla na shongkha shongman. Lada ki bakla kata, lada ka dei ka shyieng krung kaba U Blei u buh, to ai kynduh ïa ka ST, kata ka Scheduled Tribe certificate kaba ma nga kum u nongmihkhmat, kum u kpa jong ki khun ngan dei uba nyngkong duh. Lada ka aiñ ka don ne kam don, lada ki khun ngan ym pynshlur. Lada ki poi sha ka jingïashongkha bad kiwei pat bym dei Khasi, ki dei ban duh ïa ka ST. Namar ngi la shah tuh ka hok ha ba bun ki bynta, ka khaïi pateng ka la leit, ka shongkha shongman ka la leit, bad mynta politically ruh ka la leit, namar ki la bun kim dei kiba pura, kiba dei ki para doh para snam. Ngi sngewthuh ba ngi kren ïa kata. Bad ïa kaei kaba la dep, to ka la dep, ngin ym lah ban ïeh. Hynrei to ngin peit nangne shakhmat ba kam dei shuh ba kum ka jaitbynriew kan bakla, namar ngi donkam ban ïit ïa ka daw balei ka jaitbynriew jong ngi ka long kumne kumba ka long mynta. Namar ka daw ka dei ba ka la troiñ, ka la tlot palat ha ka longïing longsem, kaba ki ong da ka ktien nongwei, charity begins at home. Ba ka jingsngei kan sdang na la ïing. Hooid, ngi sngewthuh, kumba ngi ong ba ka platform ka dei ka rynsan, ka pyrthei ka dei ka drama. Hynrei namar kata ka daw ngi donkam ban sngewthuh ba ïa ka jingim ka jong ngi ka dei ka platform, ha kano kano ka jaka kaba ngi don ka dei ka stage. kaba ngi donkam ban kynmaw lade ba kumno ba ngin perform ïa la ka jong ka jingim kum ki shynrang, ki dei ban pynpaw ïa ka jingkitkhlieh kum ki kynthei ruh, ki longkmie ruh ba burom, ki dei ban pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba ngi burom ïa ki. Ym don pat kiwei pat ki jaitbynriew ban burom kat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa la ki jong ki longkmie ki kynthei ha ïing, ha la ïing bad habar bad ka kur ka jait ruh ngi ai sha ki. Namar kata ka daw nga ngeit skhem ba kane ka film kan pynlong ïa ka ri bad jaitbynriew jong ngi ba ngin sdang ban pyrkhat, ba ban sdang thymmai, ba kiei kiei ki dei ban sdang la ïing bad ka dorbar kur ka dei ban leh la ka jong ka kamram. Lym kumta ym don jingmut, dorbar kur dei ban pynduh lut. Namar kata ka daw nga wat ka seng kur la jong ruh ngan hap ban ïeng rangbah halor kane kawei ka bynta bad ngan sdang ruh na la ka jong ka ïing kumba nga don la ka jong ka khun kti kum u kpa. Bad ka dei ka kamram jong nga kum u nongmihkhmat ba ngan ai i bynta jingnoh synñiang sha kane ka arts entertaining jong i Bah Sujan. Kum ka dak ka jingai mynsiem, kiba beiñ kiba khoh ruh ngi dei ban pdiang, ngi dei ban pynbit pynbiang, ban pynbha, ban pynwandur ïa ka jingim ka jong ki lyngba ka sap ba U Blei u la ai ban long ka jingkyrkhu. Ai ba ka jingim, ai ba ka sap kaba phi don kan ym dei ka jingmyntoi jong ïa lade shimet, hynrei kan long ka jingmyntoi khamtam ïa ka imlang ka sahlang bad ïa ka state hi baroh kawei. Bad nga kwah ban pynkynmaw hashwa ba ngan pynkut, bad hashwa ba ngan plie ban release ïa kane ka film, nga pynpaw ïa ka jingkmen bad ka jingsngewnguh ïa phi kum ki samla, ïa ka jingkitkhlieh, to nang kiew shaphrang, to nang minot ha ka kam, bad to nang pynwandur shuh shuh ïa kiei kiei na kaba bha sha kaba kham bha shuh shuh. Kita kine ki ktien, ai khublei bad nga.